to ublem yalam yangi lamba kane ka por bat ka khubor ka banga kwa ban kren le pidon bible seu baha ban ya pe Philippi sau khatway Philippi sau khatway om banga ong sapang ka jing seu kerdu namar ngala nang ha ka no ka jing long bangalong ha ka tahi ban sneu hun te ka khubor ka ba don ha ka do no jonga ka banga kwa ban wanra apdeng jongpi ka long sapang ka jing sneu hun ha ka jingim ha ka tien parang ki ong ka contentment ka jing sneu hun ha ka jingim upol ki prabanget ki parlok Ukraine kini ki tien ha ki banget ki badon ha Philippi haba upol udon ha ka yeng bendi harum ki banget ki pa yau epa proditos ban lej ai jing yarap yu upol upan pau ya ka jing sniongo ya ka jing kemen ya ki prabanget ki bapa jing yarap yu bat ha ka ju kapor upol ukwa ya ki prabanget bakin sniau thu bat lada kim pha kanu ka jing yarap jongki ya uru ulong ubas sniau hun badro usnyau hun habau don ha kano ka jinglong kam tam habau don ha ka yeng bendi upol namar kata kadau ukwa yangi baro ki badon hangni bangin don ka jing snyau hun ka contentment ha ka jingim jongi kam tam kum ki kristan ka jingmut ka banangkong ka jingmut ka jing snyau hun habau pol wong usnyau hun ha kano ka jinglong ka baulong ka bamut ba ladau utngan neu kedang ladau duk ne ruspa ladau yo kendiat le neu yo sibun usnyau hun be ha ka jingim badu usnyau na bau usnyau baulong ubadap ubabiang wat haba don ki por ki ba dap biang nang taru upol syakta na ki jing na ki jing jenjar bat ki jing tenju ki ba bon jai ki ba uya kendu ha ka jing im jongu upol haswa bon long kristan de ya kendu than ki jing jenjar han rai han daula long kristan uya kendu bon ki jing jenjar ki jing tenju ka jing im ka jongu ka jing but upol syakta nekini but namar bahaba ki wan ha ka jingim jong unom knyum yo blai ka jing sniau hun ki prabanget ha ka jingim kamot ka jing hun ka mensim jonga jongpi kat ka bangi yo kat ka bangi don bat kat ka bangi ya kendu ha ka jingim jongi ki jing mo ki jing jenjar ki jing tenju babon jaj habangi sniau hun ha ka jingim ka jongi ngilong jai bat ka mensim ka suk ngim khuslai bat ngim sep ting ha ka jingim ka jongi ngan kedeu katto kan ne ki benta ki badon kam bangide ban sniau hun ha ka jingim jongi kawe kalong ide ban sniau hun ha ka spa ka bangi yo bat don ublai ki prabanget ki parlok ulakar khu ya ka jing trai jingta ki kam ki duk ki jongi bat ki dona pedeng jongi ki badona kane ka jingeseng ki badon shibon kaspa ki don pana pedeng jongi ki badon hakane ka jingeseng ki badon khandiat kaspa hanrai ngide ban sniau hun ha ka mensim ka jongi ladangi yo badon khandiat kaspa lene ladangi yo badon shibon kaspa ngide ban sniau hun ka jinge bat ngi ki briu kalong baladangi yo badon shibun lene ladangi yo badon kendiat kasparu ngim sniau hun
Namar bangi kuah ban yo spa susu. Kat bangi dang im hagane ke pertai ki prabanget ki parlok ke jing kuah spa kam kutsu. Lada pipuli Ecclesiastes iwe nyau ke tinu blai kong barok ki wa ki tu se ke duriau. Hendrai ke duriau kam ju ong senge no ngaladap. Kong ai si ai. Kata kamudru kumju kibriu kibayo silak kikwa arlak. Kibriu kibayo sikrur kikwa arkrur. Lada ailut barok kene ke mekliaru ubriu nomhun kebriu. Ailut barok ke pertairu ubriu kebriu ki nomhun. Lada kamdon kata kajing senyuhun ha kemensim ke jongki. Lada ngimhun ha kespa ke bangi yo badon ke pensoy yangi ban yo ya kespa wada ke lenti ke bamdai. Kawanra kajing yasun yasniu si men si para si ying si sem pramarjan prasnong pratau para breu. Bat ke penlongru ban thok ban syukur. Kabapiyo ina kapor hagi social media. Tang nagadaw kajing kuaspa amselia ban thok ban syukur yenu. Badru kalam siya kaban penyap. Kajing yelek keleng ke pertai. Kajing yelek senam kitma kadai nagadaw kaspa. Ya keni ya kejaka. Ya keni iki marpok kendau. Nang taru ngimdon por ban ya slok badu blai. Hakaban pule ya ke Bible bad ban duai. Kumbalarwai kajing seng samla standing committee ke ketin ke jong blai. Bad kum kaying lek se ngimdon por ban ya slok badu blai. Kaspa ki parabangai ki parlok kaya rap ya ke jingdon kam jongi tang hakane ke jingim ha ke pertai. Hanrain dangi lalait na kane ke pertai. Kanom ya rap bat ngimla ban ra nongkong Timothy nriunyo ketinu blai ke ong kumta. Haba ujub ubriu berius pa tam hakatu ke por ke jongu. Uduno ya kaspa jongu. Semlak nyum yo blai. Semlak pop yo blai. Namar ba usnyau tu day blai ba ay ya kaspa yo. Bad ujub usnyau tu uong ngawan lengkoj sa kapertay. Kelaman ra Bad uong ngan lek pai lengkoj. Sa kajaka kabangawan job iwe khat lai arpuai seo bah pule siyeng ya kene ke benta. Kawai par ke benta ke bangi de ban seo hun kelong ha ka bor bat ka burom ke bangi yo. Kidon na pedeng jongi ki badon ka bor ha ka kam ke bangi troi ha ka snong ka thau ka sensar ka kadar ha ka balang. Bat kidon na pedeng jongi pat ki bam don ye kine. Kidon na pedang jongi kibayo ya kaburom ha ka jing pule puti. Namar ba pi pas ba. Pi poy siya ki top 10. Bat kibayo ya kaburom ha ka kam. Ha ka snong ka tao ha ki imlang salang. Namar ba imba treba. Bat kibayo ya kaburom ha ka balang. Kumtong ila pule ya ki history ilit temen basan. Ya ke jingim ba koridor jong ke baila no senyang. Katu ke ke burom ke besa ya ke jingim jong ya ke peteng ke badang sa. Hanrai ki don pat ki bam yo ya kene. Ya kine ki benta ke burom. Dan rai ngide ban snyau hun. Ki prabengai hakata ke bor bat ke burom ke bengiyo. Langi yo sibun, langi yo kendiat ke bor ke burom, tongin seuhun kumta. Kumbau boleh ulah penkup yengi. Kata kemud ngimdei ban kuah bor su, ngimkudei ban kuah burom su, wat habau ublei umman. Nama ledengi kuah susu sabar kemon ublei, kayalam yengi ban yo wat dekelenti bemdei. Happen sio bah beriu. Bat mselia ban penpai
tang ban yo ya kata ka buram bat kabor penpai ya ka yeng ka sem ka snong ka thau ka balang kawai pat ka benta ka long ngidei ban snyau hun ha ka sap ka bangidon ubleu la ai yangi kisap halaki jong ki jong kidon na pedang jongi ki badon ka sap ha ka ruai ka siau ka put ka tem ha ka jingile kai ki ja jingile kai babun jaj ha ka draw ha ka sna ban kren ye ka tin ublei ban yalap ban yeslok ye ki breu bat kum ta terter ki sap ki babun kidon na pedang jongi ki bayo bat don tang kawai ka sap lene ka talen kidon na pedang jongi ki bayo ar kidon na pedang jongi ki bayo shibun teli bat ngidei ban snyau hun ha kata ka sap ka bau bleu la ayangi langi yo bat don tang kawai lene ar lene shibun kata kamut ngimdei ban ikwa ya ka sap jong ki wei ngimdei ban perthubut ya kasap kiwei bat ngidei ban pandon kam hok ya kasap ka bau bleu la ai yangi pipule Matias ujisu nai ka jingkan tho babha ya ki ba pandon kam hok ya ki bam pandon kam hok wai ka jingkan tho ka basniu Matias arpusan lenong kawai pat ka bangidei ban sneu hun ki prabangai kalong ha ki jing bat ki jing tenju ki bangi ye kendu ka jingim Kristan jonga jongpi kamdei kata ka bangi yo ban yai be tang ha ki surok siang ki bajli hanrai ngi ha ban yai ru ha ki surok ki ba khoru khoram ka bamot ngin ye kendu ki jing yele ki jing tenju ki babon jai jong ka jingim jongi ha ka jingim simet ha ka yeng ka sem ha ka balang hanrai ngidei ban snyau hun kumupol habau ya kendu yakini habangi ya kendu yaki bat habanga ong kumta kamut pat bangi kwa ban ya kendu yaki jinge ki jing jenjar ki jing tenju ha ka jingim hanrai habangi ya kendu ngimdei ban knyum dalele yau blei mdei ban kuslai mdei ban shepting ujub upol ki wei ki sakriu blei kim ju khnyum ki jing ele ki ba ki kendu ha ka jing im ka jongki ublei ki prabangai ki parlok usha bakin wan ki jing jenjar ki jing tenju ha ka jing im jongi khnang ban penjan yangi su khnang ban penrit yangi na ka jing long krau sarong jongi khnang bangin shani alut hu badru ban pen kre yangi ya ka jing im bom jukut pila da ki breu ki imbai tang ha kasuk ka kemen kadap ka biang ki briu kin jengai no blai ki la bandu ya ka jing im bom jukut rei ka jing don kini ka dei ublei ui ban penjan yangi ban pen kre ya ka jing im bom jukut ki jing jenjar bat ki jing tenju ngin yai kendu ya ki ha ka ne ka perthai ngin yai kendu ya ki kat bangidang im ha ka perthei ladangi kwa ban laj kamut stang bangin ong yo blei sim no yanga ngan lej no na ka perthei ngin laj tang dangi la lej na ka perthei namar ba habneng ka jaka ka de ka bomdon shu ki jing jenjar bat ki jing ele ha ka jing im kawai pat ka benta ka bangidei ban snyau hun kalong ha ka balang how Jesus Christ ngamot banong bat ha ka balang ka bangidon kidon ki banget ki bam hun haba ki la nget how Jesus Christ ki phai din no u ngam tip ke ka daw ka ba pelong yakin bat kidon ki banget ki bam hun ha ka balang ka ba kidon haba ki yoi don jing ha ka balang habakim snyau tenat yenur yenu ha kabalang ki kwa ban mi no na kabalang udon we sam u rangba ulade ula kwa umut ban mi no na kabalang kabaudon ti aingo yo blei bangayo ban ye kendu yu ngaong yu ki
ki jingyele ki jingduna hakano ke balang kadon lada mi na kene ke balang menlei penyeso skano ke balang lene ke kanhun ki ju ki jing men ye kendu ki ju ki jingduna men yoi le si kin kam krauro ti ai ngo yo ble ula senge ban mi udang ne ha ke balang hadu mentah kidon ki benget ki bami na ke balang namar ki sya yelam bakla ha ki jing hikai ki babakla kidon ki bahikai bakla bakam don jing penim ha ke balang Presbyterian hanrei ke don jing penim ha ke balang jongki lene ke kenun jongki hanrei ki prabenget ki parlok kenu ke balang ha pertai kamla ban penim yeno ru namar ke de ke met ukris ban penim yangi de tang u Jesus Christ ukli jong kemet utrai bad unong penim jongi tang ba ka don kam yangi bandon ha kabalang namar habangi don ha kabalang ka yangi so badu jisu kli jongi ngi kemet bad ngi yo ban syakriyu ban yathu syapang jongu kat bangi dang iem ha kane ka perthai kidon ki banget ki bamhun ha ka jing pen baptis ka bau pastor ha ka balang ula pendep ki ngop ha ki jing hikai babakla ya ka jing baptis kawai ka jing hikai bakla ya ka jing baptis ki ong lemdap pen baptis da ka bapengam myo jing penim wat na ka bible na do Genesis ju jing pen paul da philap ngangam lap da philap se yatho lem kam don kum kata bad nginom yo jing penim da kanu ka rukom ka baptis jingi namar ba kadai tang kadak ka ba syabar ka jingle nginom yo jing penim le da pengam le da sunret le ni da ka ba taum phikan mau ki prabengai udakaj halor ka ding phna lokas arpulai sapuar hado sapulai lai teli ki ding phna ki don halor ulom kalbari wesh kamon wesh ka diang udakaj jisu apdeng unis ka diang ukran banyo jisu baru badon syakamon u yo i yo jisu pe nado kli hado kejat u yo i ya ka jing pensitom yo jisu u yo i bau jisu syam knyum syam dom syam bitar badu yo i bala tho u niu long sim jong kiju u perkhat bau ni u priu u don ke hima hangno rangno u long bakam pher na ki wai ki priu stangkat tu kan ni kentau de ban klat no badu jisuru de ban klat no katu kan ni kanta tiu klem pensep ga kabu wong jisu kan mau yanga onda me poi ha ka hima jong me habnen u jisu klem ong le pembaptis wa klem ong hiar le pembaptis kiu biang ha ka ding pana lada ka jing baptis ka don kam ya ka jing penim ula jisu la de ban ong kumta Henrei su ong be yu hakani ka sngi men long lembat nga ka paradise ka daw ka long namar ba ukla ka bamut bad ula ngej hau jisu kita kilong ki benta ki ba don kam bad ki wei par ki hikai ki ong ba mdei ban baptis dang kulung namar kim pat snyo thu ya ka pop ka dei ka ba ki ong kim pat snyo thu ya ka pop Henrei hangi ke balang ki kimi ki kpa ki bahaying ki wanra ya ki kon ban baptis ban ngi pen ko ngoi ki kimi ki kpa pen kular ya ki ban yalam si jing kala ka bamon da ki kon ki seu thu badro bakin hikai ka ktien ka jong uplay haba u jisu upa ya ki sunran bat ya ka balang ban baptis ya ki banget hu Matius arpu pra kat kendai arpeu syamlah hukum ban baptis da kanu kerukom syamlah hukum ban baptis syamlah bu ikarta katas nam seneng henrewi ha ka balang kat ba ka balang ka snyobit namar bau jisu tip nadu barung ka pop kan don ka jingya pat ya prakin mi bon ki kanhun tela ki jong ki rukom kin pendep ya kene lada ublay ki prabengai pediang ya ka jing baptis jongi ke balang Presbyterian unompa revival laisin ke revival kawan laisin
ขัดขันได้สปะอันเรียวขัดขันได้สปะสันพันเรียวอาราจารย์เรียวกับบังเยติบบารูกับบาลังเพรสบิเทเรียนกันอมรอยหากปอร์บวันโทมัสโจนดอนตังชิตรอขันเดียดกีปราบังเงยฮันนองซาวเลียงฮันเรมันตางิดอนดะกีลักเบลย์กระคูยากจิงลับจงกับบาลังมเดนักดาวจงกับจิงบัพติสและเดาเบลย์มันจูร์อุนกระคูยากเอกบาวเบลย์มันอุนยาเทรลังกตากลองกเวกบันตานางตารูดอนกีบหิกายบกลายยากสับตันki ong pi ka balang pi klem mane ha kasngi sajan kasngi sabeton hanroi ki prabangai ki parlok ka sabeton ka dei ka bau bleu ai tang ya ki ju mdei yangi ki gentle Christian baru sa ka wengi dei ban sel thu na do bau jisu wan long briu sa ka ne ka perthai ya ka jingim ka jingai la pen song nong rem hau jisu mdei chu ha ki hukum ngamong bagi hukum kim don kam ki don kam tambah kim lak penim. Kehukum kelak tang ban ong yangi wat le. Bala dengi le ke ba ong wat le ke penrem yangi. Nrela nang ta kam lak ban pelajim. Ngi don kam yaki hukum kenang ban bha ban miat ke long briu man briu ban syong suk syong san haka jingim pra briu. Hanrei u jisu u balong ke nong rem ke jinget yangi ki banget hu. Bat balengi rekhi haka sngiu trai. Om haka sngi sajan. Namar bangi pensyong nong rem na ka jing mi pat utrai Jisu. Mi pat haka sngi ke balai. Kum menta ke sngi. Kum ta ke kepa temen na do menswa. Ki bu ya kene ke sngi bat ngi peteng ya kata hadu menta. Kawai pat ke jing hikai bakla nadu ko poru Jisu hadu menta ki ong ba kambiang tang ban nget yo Jisu. Don kamru ban le ki kam baba, don kam ki niam ki rukom, don kam ban bat ye ki hukum ban yo jing penim. Hoi kini ki long ki ba don kam ban le, ki niam ki rukom, don kam ban bat, namar ki lam yengi ban jan show play, don kam ban le baha, habala yo jing penim ba ki wei kin yo jing kerku, Andrei kini kimla ban penim. Namala da pipuli Ephesus ala nong prakandai, ka ong ba ka jing penim ka de ka jingai ai da ka jingai. Ublay wai ka jing penim lembau Jesus Christ. Mano ki bangai yo kin yo ya ka jingim bom jukut. Nginom laban thit ya ka jing penim. Bat pinom lahi ban siudor ya ka jing penim. La do ublay ong siudor ya ka jing penim lahi. Wai ka sngi ubnai ki klor kaler slap ko Ladau boleh wong siu ke bai sengi jonga pila ban siu. Kami nadut nang step hadut jan mit. Tang ke bai light rung ila knyum dela he ke bai light. Siu ke bai slap, siu ke bai pila ai. Mla. Ya ke jing penim lele mdan bala. Ai Tang baha banga ong ke jing penim ai kam dei pat ke batat dor. Namar baka dawa ya ke jing emu Jisu halor jong keding pena. Ban penmi ya ke senam, ban sait ya ki pop jonga jong pi. Kawai pat ke bangidei ban sniau hun ha ke jingim. Kalong ha ke renyeng bat ha ke dur ke bangidon. Kumbau bleu la tau yangi. Kidon ki bom hun. Ha ke renyeng. Bat ha ke dur jong ki. Hanrei ngidei ban hun. Kerenyeng kumbau bleu la tau yangi, kedur kumbau bleu la tau yangi, namaru bleu la tau kerpang yangi way pay way, ngilong special, ngilong unik, iway pay way, kerpang hakmat ublay, perkat deki billion gibriu, kadon kejingi per, la dadon kejingi srem hang ne hang tai, rela de pipet bah kadon kejingi per, hang ne hang tai. Wei orang ba ula klat nagane ka pertai uong yanga wong hakata ka bangi ya songkai hakawa ndalawai ka jingseng wong la de yo la de ong ban jit ya ka samla ban song kurim wong wong ngan pechwa ya kadur om ya ka jinglong ngong balai
wong kedur melak suban pen kelah. Kejing long dang la ban pen kelah. Ngapat ngam senyau ya hab badu. Pisnyau ya hab badu. Ngam senyau ya hab. Namar balik. Namar ba ngi barok ki bawan long breu sya kene ke perthei. Barok nengi ngilong ki ba breu halaga jong kedur ke bau bleu tau yangi. Atarai pia manjur ban nga. Mdoni weru besniu breu. Barok ngi breu halaga jong kedur ke bau bleu la tau yangi. But ublei u airu ya ki kmat. Ki ba kerpang. But ya ki rukompet ki ba peri we nei we. Kasamla ka bamon umastar umastar bi umman. Usamla ubamon kamis si kamis di kanomman. Pi ka rukompet ki kmat ki ba per ki ba pla ki ba kerpang. But bon sin ngi syayos nyo badon ka jingkan tho. Kumno mon ya kato. Leni kumno kamon yo to mo dang ha kene ka uniu benai don ka jingi tho dang ngidang don jingi dei khendiat ki don tang arngut sipara we u tau bala u bahe u benengkong ya tho tiu tau para berit udang samla khna kum to tiu dang sudah ya tho man hau niu benai tiu tau para jing sao kan tho yo men wong kum nu mon ya katu jit ya katu pe na e mo ha u to mon kain ha men to mon palat te ha kita ki bekan tho bamon te kim mon te hai ta le neu ta bamon te ha ki pat ba briu te kim mon te la ka jong ko kompet kani ka long ka ba phla ka ba mayan kabau blai uai yangi kumta rengi dei ban snyau hun hakadur kebangi don namangi long ki ba bhabriu la kajong kadur ban ngi dei ruban hun haka renjeng kebangi don namar ki don ki benta haka jingim ki ba jrong kim la ban le rei tang ki balangkot ki don ki benta haka jingim ki ba balangkot kim la ban le rei ki ba jrong ubleu ya penbiang lang ya ka jingim jongi we pi we ka we pat ka benta ka bangi dei ban snyau hun ka long ha ka jing long ka suin bne ublei wa yangi saut li ki ayom ha ka chisna mi ai ngo yo blei ngi yo baro saut li ki ayom namar don ki jaka ki bam yo mat ya kini baro sau ki don ki bam hun la da shit palat la da kriat palat ki don ki bam hun lada slap tan ke beneng slap bal lada rang ke beneng lada haka ju ke sngi don ki ba yatho shong kurim bat ki don ru ki ba thung jing thung ki ba yatho shong kurim te ki kwa bakan rang ke sngi kan rang ke beneng kan shit ke sngi ki ba thung jing thung pat ki kwa ban slap banom yap jing thung ba ki dang sudap thung te pimut ubleun penbiang tang yano hagaju kesngi uneu duai ban rang uneu duai ban slap penbiang tang yano hakawai kesngi la yathu yanga ha civil hospital Shillong kiong nakane kaliang kawai kaliang ka shit sngi karang ba nakane pa kaliang slap peniklat tang ke surok civil hospital lese kini ke ba yo kesngi ke barang ki duai ban rang kini ki slap sene lese ki thung jing thung ki duai ban slap ti hatu blem penbiang lang baro yehun lang penbiang yang ikat bala sene ten rewat la kataru don nangi ki bamhun ha ka jingim jongi kum ki breu bat ka wei pat ka benta ka bangi dei ban seuhun kalong ngidei ban seuhun ha ka bam kedi kidon ki samla shenrang kan thei bat ki bala sanru ki bam hun ban bam ban di tang ye kata ka babha bat ka batei ka bamentoi hanrai ki kwa ban made ye ki jing bam jing di ka basniu
kum ka kiat bat ki drugs. Bat ki wei di ki jing bam basniu ka kiat kadai ka wei ni ki jing di ka bala rimba la aban ong ka all course. Rei ki drugs ki dai ki badang mi thamai. Bat ka kiat ka la penjot bon ki briu bon ki long ying long sem. Bat ka bakhamma susu kadai ka ki drugs. Hasor dakilak menta kilak ngop senrang kan thai. Kilak ngop aga jing di drugs. Bat u drugs u kam ki kam kloi ban ngop. Namar ba pi ka kiat ka sma ndau briu di na jangai la sing thu o new nong di drugs sma. Kat ban tip kimi kpa ki men para u briu le ne ke briu kila kerni. Bat chisin bala ngop haga jingdi kiat di drugs kata kamut la ban light da ka bor briu dalai pimam light ka jingim ka jinjar kalawai ka jingim kalawai ka yeng kalawai ka jai ban riu kalong ka badom bat ka kta ya ka yeng ka sem ya ka jingsuk jingkemen kadon ka wei kalong kemi hasor kadon wei ukon bala ngop ha ka jingdi drugs kong ngakwa ban tiet no ka tu ka beje ka sorkar sipeu beje bakin yelek sipo office kong ngadon ha yeng tha kli ngaat kli tau kon u di drugs u dawa bai san spa man kasni te kong shwa ban kut ka san beje ngampat kwa ban tiet ka beje sorkar ban lek phai sieng naman da poi sieng at biang ka kli tau kon u pendik penjenjar pensosat yai kemi ki don ki long kemi ki bapli ki long yeng ki bar ya kendu kumne baru ka jot kamet bat ka mensem tien umblai nong kong korin lai kan riu kan nyo ka ong ba ka met jongi ka long ka ying song mensem ba khoj mensem ba khoj u dei u blai perkhat ma pi kat u blai ban song hangi kumnongin penjot ya kane kamet kumnongin pentingit ya kane kamet bat ubleun penjot ya kita ki ba penjot ya kane kamet daki jing baham jing di ki basniu badaki wei de ki rukom ladangim kala ka bemut swa bengin leit na ka perthai kumta nga kentu phi ki samla ki bempat kta ki bempat mat sneu bahawat kta wat mat yo ka jingim kan jot kalawai kan jot kabalai pat kamat kalong kumno ngin sneu hun ha ka jingim ngin sneu hun ha ka jingim ki prabangai ki parlok haba uji su sanchar yangi uji su de ban yo ban sanchar lut ya ka jingim jonga jongpi kum tangi de ban ailat bun shong ha ka do not jonga jongpi bat ai ti lut ka jingim hau bat habau jisu don hapo jongi ka mensim jongi ka hun nangta ki ai ha ka pertai kinne tang sipor kat bau jisu ladau don ha ka donot jonga jongpi unyai don bat ngi unyai ne bat ngi ha ka ne ka pertai kham tam dangi la leit na ka perthai bad unyai don bad ngi jiunom la junom habneng kawai par ka benta ka longi de ban sneu hun habangi shani hau blai ya ki jing don kam ha ki jing ha ki jing jenjar ha ki jing tenju babon jai ngin long ki ba hun ha ka jing em jongi namar bangi tip bau play un pen yo ya ka jing don kam jongi namar bangi tip u play un pen jem bat weng ya ki jing jongi ula ban weng badru kawai hadin kawai badu play un ai yangi kabor bangin sha ya ki jing tenju ki babon jaj ki bangi ya kendu kat bangi dang im hagane ka pertain nang ta sekawai
ngin deban ngin snyohun habangi sensari haki advertisement. Ki advertisement, ki don haka television, ki don haka YouTube, ki don haki magazine, ki don haki kot, haki rukom ki beper, but kini ki advertisement, ki penlong yangi banom hun. Pidang sudah tiat mobile, pidang sudah tiat baje, pidang sudah tiat kali hadin sibnai advertise, bakami biang ke mobile, ke bajel ne kali, ki ong ki kambah, kami tenat, kuah banyo. Kumta ki prabangai ngide ban sensar mangi ya ki advertisement warsha sensar haki advertisement yo pilong merau haki hanrai ngide ban sensar mangi banom ai ki jengkua ke jongki nang taru ngin snyohun sekawai ke benta habangi pelek jingmut seneng ngi im hakane ke pertai tang bau jisu ong bangim day ki jong ka pertai namar la the dingi dekat dorba ka snam nongkong korin lai khat khandai arpeu walangi im ha ka pertai hanrei ngi day ban pelai jimut setai sebenang sebedon ublai kabadon ka jingsuk kabadon ka jingkemen ka bangi kermen ngin samat kum ki bangai bad habangi pelai jimut seneng nginom kuslai yaki jong gane ka pertai namar bangitip bangin sahab no yaki pimla banra sinayaru pimla banra badru ngitip bangin salat naki jing ki jing jenjar ki jing tenju ki bangi ya kendu nang ta sekawai pat ngin snyohun habangi ngim yanu jor bat ki wei pan ngim dai ban yanu jor bat no laha kaspa banong oi tai yo ngangam yo laha baro ki benta jong ka jingim ngim dai ban yanu jor bano namar ladangi yanu jor bano la pi ong kaspa hakano no ko benta ka jingim ka penlong yangi ki bam hun namar ngi kwa ban yo kumbayo kiwei ban ngi kwa ban long kumbalong kiwei bad ban tam ya kiwei habangi andu jo bad habangim poi seka thong ngim kot kumta ngim sneu hun ka jingim ka bakhadu kamat kalong ka jingmi habangi sneu hun ha ka jingim ladangi yo khandiat laneng yo sibun ki ki badon ha ka pertai nginom hun namar ka jingim hun ka mensim kamdei ha ka spa kamdei ha ka bor kamdei ha ka burom kamdei ha ki jing sneu bah ki jong gane ka pertai hanrei ka jingsuk ka don tang hau Jesus Christ usim jong ka jingsuk tang hau Jesus Christ pinlap ya kata Pio baro ka pertai. Pio lut ya ke baro hanrei pinom suk. Ngakan mau kawai ngapulih kawai ka magazine kawai ka long yeng hapo Chennai. Ukpau deu engineer ka kami ka dei ka doktor. Kon senrang ru engineer kon kan thai ka doktor. Perkhat ma pi ki ba he kerdan he tulop. Tenrei ka ba phla ka ba penlengo ka long Baro saungut ki penyap dalade yalade. Tang baswa bakin penyap kila tho highway slip kot soda. Ki ong wat subah sniu ya kene ke jing yap ke jongi. Mdon meno badon kti. Rei ke jing le jongi hi. Ti ki ong ka daw ka long ni yo ya ka spa. Ni yo ya ka bor ki long officer. Ni yo lut kat ka baga pertai ka la bang terwa. Rei ki ong mdon jing suk. Ka donut, ka suda, ka telit. Kita kilong ki breu. Yo lut baro henrei msuk. Pikan mauru prabangai Solomon. Solomon de usim berius patam. Ubastatam. Empat don ki bekot. Ya ka jingstat, ya ka respa Solomon. Uongkat ka baga kemat jonga ka itenat ka kuat ngamju pendu ya kata.
Handrai Solomon don jingsuk. Namarba upaidin noble. Paidin noble. Hoi wala hadin wan pai biang soble. Nakata daw lada pipuli ke kitab Ecclesiastes. Solomon ong kajing thala. Kabamut kabamantoy sudah. Solomon ong ngayo kaspa, ngayo ka bor, ngayo ka burom, baro kat ka pertai kelabana. Nrei kamdon jingsuk. Kajing im syabaru blay. Mdon jingsuk. Kajing im klemu Jesus Christ. Kajing im syabaru Jesus Christ. Kanom don jingsuk walang isyong halor kaspa. Balada baro ki breu ki ba im ha kane ka pertai ki hun ha ka jingim kumba ki yo kumba ki don kumba ki long kumba jia ha ka jingim ka pertai ngan ong yapi kan syong suk syong sain ka pertai kan long ka ba sngai ka pertai kan don tang ka jingye i ka jingye dei para breu ha ka bangan penkut ladanga don na pedang jongi ki badon ha kane ka jingye seng ki bamju snyau hun ha ka jingim na kinu ki daw ki bangla kedau syakmat ngidei ban ong yo blai map yanga pleng barok skatu ngam snyau hun habangim snyau hun ngi knyum yo blai balada ngi knyum long ngi pen snyau si pikan mau u blai penyap ki Israel ki ba knyum yo barbor bat kumju pendu bakin rong sya ka kanan kari ke bau kular ya ki kon Israel kajing knyum ka wei ka ba pen snyau si yo blai ban ngide ban kut jingmut ban ong bangan long kabasnyau hun ubasnyau hun ha baro ki benta ka jingim jonga ban ledengi snyau hun ha baro ki benta ka jingim jongi dalele nginom knyum yo blai dalele nginom kuslai nginom seting handrai ngin pensnyau bah yo blai ha ka jingim ka jongi ban ngin long ki basuk ki ba kementam ha ka ne ka pertai langi bam tang kaja bat kemlu ledengi bam kaja bat kadok ngisuk kemensim ti tobleu ni rap yangi lamba kene ka ktin ba khu jongu kaba ngayo ban wanra ha pedeng jongi syapang kene ka jing snyau hun ha ka jingim ka contentment bangin yo i kene ka jingmut kumbalong upol usyakri ujong blai Bleun kerku ya ketien jongu na kabenta kaburom jongu. Amen. Tongin duai. Kpa jongi ubah beneng hagane gano pai sengi ngilio snyau ya ketien ke jome. Kabau syakri jome upol usnyau hun haka ke kabau yo udon haka jingi kenduk ke babun jai. La bandon na pedeng jongi ki bam snyau hun haka jingim hakano ka benta ke area ka jingim yarap yangi try bangin snyau thu ngidei ban snyau hun ledengi yo bat don khendiat le ni sibun kumbangi long try khnang bangin pen snyau bahaya me ka jingim jongi yarap yangi atry bangin long ki ba snyau hun nang ne sakmat khnang bangin pen snyau bahaya me oblai bat bangin mat ka jingsuk ka jingkemen namar ki ke jonggane ka perthai kimla ban ai jinghun kimla ban ai jingkemen jing tengen ye kemen sim nrei tang meu Jesus Christ ubelong blai badon bor baro ubala i ye yangi ubala wan segane ka perthai ban sha sistem ban sha yam ban pelai yangi na kedujok ding ka basur kai kiduai kar khu kum ta yangi kar khu ya ka ktin ka jome atrai nang kar khu ya ka presbytery do moderator ki sekretari ki nongkit kam baro pastor kita membasan ki prabangai baro hapo ka presbytery kerku wai puwe hakikam ki jing troi haka jing pule puthi kerku haka bor haka jing start menang ai ki la benang pendap ya ki kam haka jing im simet haka yeng kasem haka balang haka kam ke baki troi kaburom ka jing ro ngi ai seme map ya ki like kilat jongi haka kerteng ka jong ji sungi duai